Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss in any updates. Oh, Hep. Oi. Ho no baje phin phah wan tai ngi lung. Nga. Oh. Nga phah wan 2 baje. Phi da? 2 baje. Nga ka ong 2 shtieng nem nom teu. 2 shtieng. Nga ka wan ha Jyngerlop te. Jyngerlop. Oh. Nga da ha Gop. Oh, Gop. Ho. Ka biang ta Hep mo. Tip ka jngai ne ka jan, tip na Jyngerlop ha Gop. Ka ni tip nang ong ken 1 kilo 2 kilometer ka don tharai mo. Te ka la jngai tharai. Te sait phu da dei bu la diap kam sa ap lang ken. Ho to. Mar shano ba jaka kam u bynjah phu. Ïoh kumno kumno shu bliak kawang ai wai wai phu. Mo. Ïap eh kham kha wan kynduh samla ïap man. U ken ate. Kam mlong phu bynjah ta te. Oh, kan phu. Ïa, kloi ïa. Oh, ïa, ïa. Lap bu. Lei mynsiit. Te ka samla phi Madiang ka dei ka shnong no no. Ka samla nga. Oh. Ka dei la shano sha Mawlai shano ken. Sha Mawlai. Oh. Tang bu shu snow standard te ong ta ka no Mawlai tang bu ka dei mynïoh khynrei. Ate. Lai ngut te pa hep ïoh khynrei. Lai ngut. Oh. Te kumno phi li ngat pa kata. Tip shu ken ok ka pynbeit jai te phu ka. Kumngop la kumngop. Kha ïap saw kham ïa nang phi mo. Oh ken pa hep. Tang bu. Da ong makna i dei kha ïap saw makna ong ïa ka ong phui te pa hep. Dang lang phui. Ym pat long re phui ko. Te haba kumta khun heh phui la katno snem. Oh khun heh. Khun heh. Sngew la 16 17 ne pa hep ntew. Te la sumar ryngkat sa dei ban khun mynta la heh kloi. Bun ong khein ïa ka miet phu pa hep. Te wen bu ong ane ka tieng tieng ka chem ong ma te. La heh ma. Phin kham bakla tiak ka pa hep imat. Sngewbha. Sngewbha. Bun la lait ïa kata. Khun mynta phui. Phui khun rut phui. De le ma dei dem long re. Tang bu to. Shu. Kyrmen bu u bun wi wi liah bha. Mo. Te phui ra la phi burom te ur burom. Mo ka dei kumta. Ïa pa hep ïa. Ka la miet si ïa. Oh ïa. Ka istai sha Madiang kanu ka. Ka kynduh mo. Oh shano bu pa hep nong. Shu long bu mynta ka dei ka shu sejang. Bun dei ka shu blei. Bu ïa that kai bang dia peluk kai bu pa hep. Ani ma te. Nga phui mynta soi ro ïa dem peluk ne. Ta thu dia peluk ïa kai. La la chino na kata. Ah ni Madiang. Kai ka persen nga la ka la thiung. Oh, phu long. Phi persen persen aya ka. Ka skat ka blau phui. Skat ka blau. Long ai persen da skat ka blau. Te. Ani ka liah phu. Te phi liah no. Ani ngan liah no. Ap di shim ap phui noi mo. Ka kliat bej ka phu ro te. Ta kai ta. To ap phui noi ta mo. Ta kai. Chipang. Wot sawan noi ter ksih mo. To to to. To. Te ka ong sliem to pa hep ro. Kumno cha kata por ym pat wan. Ka liah shu tu briew te bnong wan kai lang. Lui thait khait. Te ka ong i klai thin thei. Te peit ka ong sngai ni thik kum lyn di khur sangam mai. Ïa, jor ka dang lah ni khynrei nga ne. Dang lah katei tip. Te bun ong bun ïoh ïa nga ïa katei sha te. Aja, aja, aja. Ka jingklai ei kynthei. Sa ka bhabriew ei pynploi. Ei kong. Shu kai mo. Oh. Te phi sah shano? Nga sah sha Nongpoh. Phi pat? Nga sah shano kan? Te phi wan shongkai ne? Oh, wan shongkai shano. Phi wan marwei mo? Hooid kein. Oh. Pangat mo nu jaka mo? Pangat ha kein. Ta ka sngi lei. Te ka biang sha kein bu ïoh kynduh i phu toi te. Naduh niang shong marwei te. Te se. Jur phi te ki brang te niang te wah ïa. Shongkai ar ar ngut. Te long ka shong jat. Em phi. Te phi kyrtiang kumno? Kyrteng jong nga? Ho. Iba. I ba. Hooid. Te ka klai sha ta kyrteng kumno. To se. Ko u kein. Phi pat kyrteng kumno? Nga, ïa nga. I mi kha naduh bu dang kha ïa nga la ïap. Te ngam buh kyrteng re shu ïa ong ba ïa nga ruh u Bah Diang. Shu ong da Bah Diang? Oh. Ym dei re um phusia bu ïa ong re ka i ba ne da ka ai ne. Ïa nga te ruh u Bah Diang ba ïa ong. Te phi la dep kyllu kyrteng ïa i kumta te da shong noh jan ka long ong. To se ni phu. To wan ta. To. Ni ka pangat shi shano mo. Oi kein. Phu phi shait wan ma shano shaka? Em. Phim ju wan re? Em wan re. Nga dang shu wan taxi. Te ka mut shu sui blei phim ju wan mo? Em phi. Ï te i ba shano man mar sui blei ïa wan kai phi te? Na lei ïu? Shu wan shang pangat kein namar ka u tnat nu shaka te. Biang kein. Te ani i ba. Da ong roh mlong da ong roh ka sngew sahnot te. Balei? Ïa ka budon mynsiem ngan ong la ka ong mo. Ong kein. Nga mut ong bu. Ka oj ïa phu te. Ni lei ba nang ha. To se mlong re. Em phi. Long bul ei. Ni phi dang shu wan phi ithuh se. Wah, ithuh ïa i phu. Da i phu to. I ba re nga chu tang ka tersim kchar ro. Nga la tip tu bu da i phu. To se ni. Ni ar ka phu to phu. Em phi. Ni ko ong kham nap phu to mo. Tang bun oj ro phi kham nap kata kata te. Sngew kumbu da oj nga ka lut phu to nga phu. Da ka lut kumta ta to shu kheiñ noh da ka dor. Katno sien oj. To phi nai da ka dor. Shu doh ka dor ki. To ta. Pdiang. Pdiang. Lai doi. Check ka sia ka di ksiar bedo. Pdiang. Blei. Me doh ai tu. Ani. Num teu. Hep nang. Nga mut dur bunga. Oi, kiti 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 te. Ka ïa oi te ki briew. Me pat me oi ïa ka dikse. Nga ïa ka demo. Put ki ïa ngut ka kan thei tu pahep. Ino bu pahep ïa. Chi chi chi. Tau ïa ka sha. Ka sngi ba mi sha. Oh, ka khriat ka bniang ro. Ni. Oh. Kor ni ki mei. Tip ïa ïong no ne. Hello. Hello. Iba. Oi. Phi ïam shano? Nga don ha ïing. Oh. Te, nga ong ngan wan kai sha ïung phu te long mlong. Long, balei long. Te buno buno bu ïam ïung. Ngi ïa bun hi, ïa don i mei, i pa, bad i mei, i pa ba. Ta te phu. Ïa em briew ta te. Ba ka phu wan kai ro. Oh, balei. Tang da don i mei i pa ha ïing long shu se ban wan kai. Than ho phu. Ïa em briew ta phu tang ïoh lad, ïoh lad phu. To, ïa em briew ta te sa. Wan noh ha kawei por to. Wow, long te long, kan tang bu long ka kham. Ka lai ban ïa marngut ne. Oh. To ta. To, sa wan kai noh ha kawei por mo. To, to, to. Da ong leit kai noh ta shu shu i ba te. Mo ka ïa man bad kmie bad kpa ta ku kpa ni sku i. Bym ring nei. Wai man shi lam pak sak te. La i chu sngka. Tang ko. I ba te ngong nga ktu nga te phin la la te phin la la chia. To ka bu shi sin mynta te phi dang la. To ka bu ar te phin la na nga te la char sha. Hawi sungan pan bang la chai. Ha kata ka por sa ai thalang. Phi ma la tam sha. Sa phi bi hawi su. Phi wan la shnong ne? Nga wan buh trust shane ïa phi. Ka khep saw. Wan i pahep long chu, sa kut sa te i khep saw. Te. Nga la apply thymmai di wei te mynta. Kano kaba, to snoi. Kata u bu, nga oj ïa ka, nga mutdur ïa kata, nga oj pat ïa ka diksi, nga pokop te pep. Ka diksi. U, kata ka. Oj, ish, ka diksi. Kynthei bu nga pynoi phui te u phui. Oh, ka lai sha kata mo. Te, mchur kata u. Te sa pynleh lem ïa nga kawei ho. Pynleh lem ïa phui. Ho. Te kata u burim pat. Barim mat dep situ. Nai apply kan ïa kata u. Pyn apply noh di wei kin mo. Apply di wei nga la. Pak bu thymmai. Ka liak pahep. To. To. To, to. Te nga sa wan nang. To. Nga wan leit shuwa shatei sha wah pahep mo. Ho, to. Te phu mynta phi mut leit. Nga trust ne? Ai nga shu leit kai. Oh, to ta. Mo. To sa leh khnang. Sa kynduh. Pahep mo. Order bet ta. Mo. Pyn apply nga shuwa. Ho, to. To. Wan nga dang kylli phui bu lei thik saw ker ang. Phi shu leh ma leh ïa nga thik ba phin i ban. Oi ïa phi nga da mut hok, ym dei ba nga mut kam kai. Phi tang shu bakla khyndiat ha nga te nga la Jowai. Oh, mynta ka sngew sha ka dei ka sngew Blei. Nga tharai ka kmie kpa ka i ba sa ki sa ïa ki niam te u te. Mat ka leit ong siam i ngap kor i ba. Ta sngew te jai arngut. La ïoh lad bam ta sngew te. Hello. Ei, i ba. Hello. Ta sngew ka dei sngew Blei kumno te mei pa phu leit ong siang ong. Ngi em briew shu ong ïung. Oh, hooid, don briew ta ka sngew ïeng. He? Shisha? Oh, to. Hello. Hello. Ei ba. Hello. Uff, thait hata network bro. Hello. Ta ka network soi. Yes. Ka ong em briew ïung. Mynta ka sngew te ka mut dam boh ha nga dam boh shuh ra no no. Leit mynta sha ïung. I ba. Nga da pynboh noh swiak. Ha kata ka por te mut phim shong bad nga te. Shi junom te phim shan re. Ngan leit mynta. Leit stai swiak. I ba. Oi ba. I ba. He? Thuid ka ksoit ka chachukor prek. Tip ka don shano ka khang talai ka ïung sbak. I ngan phone mynta. Mut ong phin shu pynchat shri i. Ka dei rangbah briew shniang shniang shawah shawah te. Ha nga te ngam shah kam shah. Ni tu nongkol ru sang sang. Hello? Oi. Long pha don shano? Kumno nga ong ngan wan kai shano pha khang tala pat ïa ka ïung sbak. Nga la ong em ïa phi bym don briew ha ïing. Te pha don shano mynta? Te wan sha ïung. Nga mut leit jingleit te mynta. Te kumno pat pham shu ïathuh phu pha khang tala ïa ka ïung. Phu shu ong ym em briew. Te phi ruh phi kwah kumtai te. He? To nga la buh. Bye. Oi. Ka ksoit ka la buh. Ih, ban ong kumno kein. Wi bu la kham. Noh ka miat ban ong bun pynïadei bad ñiuh samla te ka dang pynchat shri ka shini shini shwa shwa. Ka ksoit ka dei bu ïalang ei bad ka man ïoh khynrei mynshuwa te. La ïoh kynduh hamon hamon. Chi chi chi. Nong bad ka samla, khynnah samla bad tymmen briew te. Ka dang kylla jwar khlek khlek thik ki muid bu dang hikai. Ksoit. Thut.